Palat 300 tylli ki ïingmane Khristan la shah thang. Palat 180 ngut ki briew ki la ïap. Palat 60,000 ngut ki briew la shah pynkynriah jaka na ka daw jong ka jingïaumsnam. Hynrei kaba pynlyngngoh pat ïa ngi ki nongsngap bad ki nongpeit nangne ka long, balei ba ka sorkar haduh mynta ka shu peitkai ïa kane ka jingïaleh? Imat ki ap haduh ban ïohi ïa ka result, mano ban jop. Lym kumta balei kim shim action noh haba katne ka jingjynjar jong ki briew ha Manipur? Lada ngin phai sha kawei ka liang ruh, ha ka 24 tarik jong bnai June, ki shipai India ki la leit operation ha kawei ka shnong Itham ha Imphal East. Ha katei ka jingleit khynra jong ki shipai India ki la ïoh ban kem haduh 12 ngut ki lehnoh Meitei na ka kynhun lehnoh Kanglei Yulot Kanna Lup, KYKL, ryngkat bad shibun ki tiar ïaleh. Hynrei kaba phylla pat ka long, tang hadien shi sngi ïa kitei ki 12 ngut ki lehnoh Meitei la pyllait noh halor ka nongrim jong ka jingwan dawa da ki kynhun ki kynthei Meitei. La ong ba katei ka kynhun lehnoh Meitei ka la don bynta ha shibun ki kam pyntriem naduh ki snem 2015, bad khamtam eh ha kane ka jingïaleh markynti bad ki Kuki, ki la thombor ïa shibun ki shnong, ki la thang ïa ki shnong ki thaw, ki la pynïap ruh ïa ki briew. Hynrei kaba pynlyngngoh pat ïa ngi ki paidbah ka long, haba la ïoh kem ïa ki lehnoh, kumno ki pyllait biang? Next.